Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kasyat niam be den klam karai tu ber, kabala sedang nadu ka khan riu tarik unaitung, kalalong ka basyongkun, par ka bayaj be yai renti haki kam niam baper, jong kisnong gitau ki bahab apo karai tu ber. Hagini kisngi, kata ka khan riu bat khan nyu tarik unaitung, la pendep ya ka kunyain ka herwa, kabadai shibenta na ka le niam be den klam jong ka senra tu ber. Katba haka sengi kat pratarik pan nado kapor san baje step kila pendep ya ka kenyarang kau bot pat saka syok tendai kabale deki khon jong rai tu ber haka por shi baje no phai sengi pat lawan ra ya ki artli ki dieng bhang kata udeng badon arpnat sha aitnar na gabenta ka jingele niam kabala penlong haka sengi ka bobot ya kini ki dieng bhang lawan ra na phangwan ban na phang nyen hadian bala pendep syua ya ka ngu gadem do uleng do baru sangat udieng bhang jong ki phangwa lawan ra na rambai tu ber kat ba yu udieng bhang jong ka phang yen lawan ra da ka snong kleriat haga khat khandai terik unai tung lasdang da ka kenya khlam usutia haga por san baje men step bot pat sakiwei kiwei ki jing pendep niam bar haga por khat ar baje no phai sngi pat la pendep da ka ba uleng do ula ai ya uklong usku ya ki phangwa baru sangat ya ki phang yen Hagapor arbaje duna no phai singi pat ki khon jong rai tu ber kilapun poilot ya ki rong ki rot jong ki ha aitnar ban pendep ya ka no rong hagapor lai baje bat ka benta ba khaddo e jong gane ka le niam be ding klam ka rai tu ber ka dei da ka jingya slide niam kepala tip kum ka wrestling hapdeng ki khon ki tre bat ki sokur Uba ALHEC Menteri Ketenat ka koi kekhia abat ka Arts and Culture jong ka Sarkar Jilla ulawan sakhi kumu kongsan haka sngikut jong ka beding klam ka Saint Right to Bear haka jingkren kumu kongsan Menteri ALHEC ula kubur baka beding klam jong ka Saint Right to Bear kalong ka bahe tam harilom jantia namar balai shim mentar ki pautli kisnong ki badai kisnong jong ki khon jong ka Right to Bear bat ula kuntu badai ban penek pensa ya kane kijing syat niam kabala ai hangi do blai nang bu nang thau nakimen barem nado ki por handai thai kane kijing le niam kadai shibenta jong ka jingbe ya ka khlam ka pang ka shitom kijing e ki baban yangi kumta deiru ban aingo aidem bat duai yo blai bon kurkhu ya kane ka raj ka hima baru un kurkhu kurdo ya ki khon ki hajar jong ka Uba ALHEC ula ongru ba nakaliang jong sarkar kan yai trei rengkat bat ginong penya jong Saint Right to Bear ban penyo ya ki jingdon kam ki jong ki ban pen miat pen bhai ya kane ka syat niam be deng klam hagani ka sngi lawan sakhiru do ma kermen shalla menteri ka social welfare jong sarkar jilla ko musumbot kongsan laidon langru uba SK Sun MLA Uma Wailat Shalla MLA ke Joai constituency Uma MB Rambai CEM jong ka JHA DC Udaloi ka Eleka Joai UDC ka East Genti Hills District bat ki katto ka ni ki sahib sarkar kiladon baro new fartli ki rong ki rot ki bon ra na kisnong ba per jong ka rilom jentia kisnong ki ba shong basa ki khon ka rai tu ber
So I would like when the week, I know that you can be